Ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ. Kajingkot jongi balong kikuno bale kalong nagabinda banyo ya kabaino. Ubale upa ukwa banay bainong yangi. Haka parte kaba mangiim ngi wad bainong barabor. Don gibriu ki ay bainong yangi. Don gibriu ki bay tulop yangi. Habang ilait bela gibriu ay bay bela sngi yangi. Larang ilai kano ka kam gibriu ki siu nagabinda kita ki kam changi. Lada ngi rep ngi ria ngi le di ya kata ka ki mar ki mata jongi bat ki briu ki siu kiliang yang nagapinda malla ki service ngi yo baino malla ki kam ka bangile ha kane ga parte ki briu siu kiliang yangi ha ki inga sem jongi ru don ga jing siu kiliang haba ki kimi ki pa ki leb ha ki kun ki kami de kimi ki pa ladang ile bha ye ki marjan marpa ki kam snow jan badni don bon gi brio ki snow yalong paralok na mar ki tip tekana utau paralok ne kata ka paralok kenyang lang bad ki haba ki don kam te bangar ro kini ki jait kam ba kabangile ngidang yo bainong Henry, kaketino belai minta kasih ka ang, da kawai pat ka bainong kabakam kongsan. Padu Jisu buha kama jangi, wadnum long ki brio, ba ap tahap banyo ya ka bainong jang ka perte. Tentang ka jimma jangi kalong, wad ha ka jingim mensiem jangi ro, ni kimi lindi bainong. Hoy, ha ka kam kinja do, Baro ki brio ki kwa baino. Henry ujisu paduong nagabinda ke kam kinja menziam ngimde ban kemilindi ya kabaino. Namar omde ki brio kin siu yangi ya kabaino. Henry kata ka syong ha uble ban siu yangi. Tengide bandon kata ka jingtrang hapo jangi ban pinhun ya uble. Tang ladangi pinhun ya ubale, tang ladangi pensngobha ya ubale, tang ladangi pensngobha ya ujisu, ngilaban yo pediang ya kanega baino. Kapamut kadba pisngap iya nga pideban puson halaka mensiam. Ngadang hok neyam ben yo pediang ya kanega bainong kabaw Jisu kran mendagasngi. Hadukat no ngalaban nong ublay unay ya kabainong iya nga. Dese ngi karante kana leze nganyo bainong nakaparte ngalaranga leka nega kam nganyo shisha ya katulop ne kano ka kamay ka kaji jonga kanmanra ya nga ya kapisa ka tengga ne kano ka kam babha ka bangale ha ka nega parte kibri kin ya ro ya nga badu Jisu paduong wadnom im hakum kataka jingero ladang ile eye ha ka kam minsiam jongi ngideben kemilandi ya ka jingero tang na ublay upana bane nagabenta banyo ya ka de ka jingero na ublay upana bane ngideben le ya ki kam hari ngideben ngimdeben pap ki perte ngimdeben pau hakamat ki briu ya ka bangile kane ka long garukom ujisu hi kayangi kabamot ujisu uwanra hangi syapang ke jingim ka ba kam kerpang kaba pensyong nongirim halor ke jimut jang kabane. Ngideben kili yalade kato ngilong kikon keba im katkum ke jimut jang kabane katkum ke jingkwa jang kabane ningi im katkum ke jimut jang kaparte. Katkum ke jingkwa jang kaparte. Habangi im katkum ke jimut jang kabane ne jingkwa jang kabane ngideben penrandi aga jingem jongi habang istamban imkomne leseng istamban sausi tentang is ngo jinjar tentang ihaban shashitom nama kabeneng kam pinhun ya ka do jongi hado kata
Henry ka beneng ka penhun ya ka men siam jongi. Nios no na ka jimpuli na ka kitab siem syapang Elijah bad Elisha. Kalade ka por yau Elijah banyap. But omde kumbangi perkat ba unyap Henry Elijah ulas ngutu tekana unam yap. Kalapoy ka por kan kutna ka jingim jungu ha ka nega pertay. Henry uladon ka jing snow hapo jungu but uladon ka jing stand hapo jungu ban ngutu ba unam yap kumba yap kibriyu Henry ublay unshimno yawu. Mano ba ong yawu ublay. Namarba ulaim nagabinda ka bainong jangabane. Kadba ulaim duk. Ula shania ya ublay. Banyo bam ula shania ya ublay. Larangi puson khalor ke jingim jongung ila banyo i. Kadba ong ublay ulaim. Ula shania ya ublay. Ula shania ikisim gido. Tengap banay bam yaw. Ula shania ya karikande ha sarapat. Kaba ublay wang leisa haka jaka kenja ulasa kongu bait ya ublay minta kabainong kalong bad ublay unshimno yawu daka kali ding kane kalong ka jingtit kaba baudon minda u Elisha ubudin yawu Elijah u Elisha ru leyo jingtit na u Elijah pa ublay un enshimno yawu shabane ba unom yap namar kata ka daw Elisha ula budin yawu balay ula budin yawu om banyo ya kabainong jangga parte Henry banyo ya kabainong jangga bane te ula bud yawu na giligal sha Jericho na Jericho sha wa Jordan bad udang bud yawu kini kilang ke jaka ya kendu ublay kini ki jaka baro bala kadaw ha ka Bible kilong ki jaka ba ki Israel kile yakando ya uble yomad ya uble ya kaburom jong uble ha geligal ha Jericho ha Jordan hangni baro uble ulele ka kambala badu Elisha u bud ya u Elijah ban pelong ya u ubriyu jong uble Elijah ula yalam kanang Elijah ulakwa u Elisha un bud ya u Elisha ulas auto ba ude ban budi au Elijah bad ublay ulas ngau hunjrut halaru Elisha namarba ulang ubru ba kongu ulayino yake jonga parte shimla ap benyo yakaburom jonga parte shimla ap yano penban ulabod yakadinge jat jongu Elijah ulayad yakalindi jongu ublay ulayino shadin yaka parte baro kawai Haba ula lekom ne ngipule haka kitab em haka ne jimpule ula yo ya ka bor arsha ya ka jimpensle arsha halo jongu nangno ula yo jimpensle arsha omde na ka parte Henry uble ula pinkit halo jongu ya ka burom ka bakam kerpang ba unle ya ki kambala kam karau benyau Elijah ko himmen ko para ngimde ban penyanu jor yalade bat ka parte Henry ngide ban penyanu jor bat ka jimod jong ka baneng ka jingkwa jong ka baneng bat ngide ban kili barabor ladanga imkomne hatto ngayone em ya ka bainong na ka baneng ka jingim ka bamanga nga immenda hatto ka dawane em ya ka bainong na baneng lada ka jubab jongi em ngidon kamban penbait ya ka jingim jongi knamba ngindup yo ya ka jingkerku ya ka bainong na baneng induai na ka bendagan na ka jingay jisu bayit karku kardo yangi pensle yangi bangindup lang ki kon ke bawad ya ka bainong na baneng om ya na ka parte om ya ka jingero na ke brio Henry na ka jingero na baneng jisu karku kardo yangi malong ke babut ya ka jaka bamelale ya ka kamberla yalam yangi shaka jaka bamedon yalam yangi shaka jaka bame ap yangi pengantang yangi daka batur shaki jaka kentang man ka kelipmat haga jingduai haga jingim jongi
Tambangin dup yo ya kabainong janggabaneng. Yan ya ro ya utrai Jesus Christ. Chinom lai chinom amen.